To ngin sngap ïa ka jingkren jong u Bah Prestone hapoh Nongstoiñ haba ïadei bad ki briew kiba im hapoh social media, da kaba ong balei ba phim wan ban ai jingmut lem ïa ngi, khnang ba ngin lah ban trei kham bha shuh shuh ban wanrah ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw. Balei te ba ngi ïaleh thep maw uwei ïa uwei pat? Balei ko ki lok kiba im ha ka social media phim wan ai jingmut lem ïa ngi ba ngin nang trei shitom shuh shuh nalor ka roi ka par, ba ngi lah ban saiñdur ïa ka shnong ka thaw, ïa ki paidbah nongshong shnong, khnang ba kan don ka suk ka saiñ, ka shong suk ka shong shngaiñ ïa ki khyllung, ïa ki khynnah, ïa ki kynthei, ïa ki samla bad ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi.